Pila ban yo nomor phone ha kani video sapej prolog ngelabu la pidon kam sa phone ye. Nhịp khầm scam ạ mình sưu lại đẹp từ con war đấy lor hốt y một betul dokter ini mah hut mukulam cincin tek buat dah amnya betul mukulam là kata một máy xí scam là nó đã khầm Ka jeng don ya kinong sumar la kilong ha kibokum gino kijaj jeng sumar ya ki jeng pang ki bah rukum ha ka bang imat ngi kendu ha ka bang im ha ka ni ka pertai kalong ki jeng kerku ka ba kraw ya gitu ki ba mat ki jeng pang ki bai kendu ki jeng pang ki balai phujaj ha ka ba ngi yo ban ya kendu ya une uwei pat urang ba nong kham ha ka ba kla long sia ki jeng mentoy ya ki ba mat ya ki jeng pang kloj ya ki jeng pang thet ya ki jeng pang stroke la ni ki jeng kloj ki jeng ur ki jeng hap ki jeng laj ki mat ki shing ki shrup kla long sia ki jeng mentoy ha ka ba ki ba bun ba kla yo jeng khia ling ba une rong ba nong kham ha ba yo ban ya kren bat uwei u pa i ha ka ba ula don ki jeng pang na silang ka ti ka mon la bun snem ha ka ba tang ban yaj ban yang ru kat no kla long ka jeng wet ha ka ba kasu kathar ka katha bat kat hadu ba ka numpang hiro namar bagi babun ki ong ba kladon ya ka jing pang layap lut ki thet kumta ha ba yo ban ya kan bat ine i pa i ong ba ha ki snam ki baladap ila sange no ban pha kham namar ki babun ki nong kham ki ong ba ki thet layap kumta ma uru skam toy shu ban lej pha kham la ne ban lej pha sumar henre ba poi pat ber une unong kham uang ba ka kti jung u kadang long ba dang suk e ban sumar kumta habang yo ban yakren beruru ipi le thu ba tang ha ka sin ke ban kong ila su thu ba la kham jam ha balek pada ka sin ke ba ar wong ba ka kti jung u kelas a ha ba men shua kal dai tha i kum ba kam kiu snam shu hendai men tapat kelas a biang bat la pat ban kham ya la ne ban pen khie ya ki ai simpre kti bat wat hadu ban bat ya u ding charu i ong ba ilas ngo ba ilala ban ban bar bai phong ya ka subtiru ilala ban phong hi ndrei ha ki pori bladep lahap bandon kinong yarap da ka mata ban pun phong ya ki jan ki subti jong u kumta haba la yo ban yakren bat i ong ba ka jing kham jong uni urang ba ka long ba compare ha ka ba ki wei ha ba ki kham ki serpot ki serpai ka mer ki jong u ka long tang ban shupun pang la ne tang ban shu kham ja jiram i ong nda ki jing kham jong ni urang ba pade ka long ka ba snutanat ka ba sng yadai ba haba ubud bai kat kum ka jingdon kata ka jingpang lani ubud bai ki thet kum ta usngau ba ka jingpang kala kham koj bat kala kham pher hada bangi nu jor bat ya kipor ki baladap ban poisha ka jaka ba sumar uni urang ba ngi haban yaj lingba na ka suruk ba national highway ladangi me na nongstony ngi haban poisha murus yar ladangi mi na shillong lani na thain pamphanai nongspung sopian bypass ngin poi bik to sha morus air bat nang to ngin rung bik surok ba de ban lei sharamrai ti shwa ban poi jak te jakang ha ban poi shwa ha ko ki snong ka bik ong ka snong step lang lur bar satang kum bakat to kan metari ngin poi ha ki ban ta ki ba kham shakmat shwan poi sha kata kalat ban no sha ka phang kadiang ka badai ka snong mauli ni ha ban poi shwa ha ka wei ka karkhana odeng bar kham shakmat khandiet tok ngi haban lat sha kadiang bat hang tang la poi sha te ka snong bat kham shakmat kandet ka po ka don ka ne ka station ka bagi ong ka saulat ka badai ka bahapa po jung ka snong mauli bat une unong sumar udon ha ka te ka jaka namar kata prolog yul se na preng jung phi ki bayu i ka ne ki video phila ban don kam yul se phidon ki jing pang bang thet ki jing pang stroke la ne ki jing lai ki mat ki shing ha ki babun ka ba phi pi jia ha ki jing ai dan te ka jung phi phila ban Pak Sumar haune u nongkam bat phila ban phone ru ya u nomor phone kebangan sabu ha kenika video la ne kenika screen sngoba ban salai kum ta prok yul se kenik video kan salong ka jing yarap na ka menta ka chungpi kublai shipon kan udah bibit pip punya pak as kham Wat am ni charge o asap tani. Kamu jo tani. nhịp khầm Sini ba tani. scam ạ Scam.
nhập vào kem nông kham Mình sum la dap tu kum war na. Lor hot i mut. betul dokter luôn mà hút một khối chín chín thét buat dah amnya betul kolom La kata mut mai sis kham la no da kham. Kema. terus untuk on berdaya Oh, tu di pat biang regi na. Pat wad hari na. ya betul saya ke celkom Ai kla na. Kadang aku menak na. chơi lòng đọc lại sau thêm đi lại sau căng của cả Asasan kem na. Pule yo. của cả chập thiệt lại Bubon ko mai bu marat kecap la thit i mon kamrat man la i rat. Tu di ke nu sa dan no. Sakan je kan du rồi na kat bu bena la chu bena hamut ngoi chu de bena sep ngoi la chu de. Ya de tedat ila hanor kan ya de bu la de lu nganh ne. Dan bok nang chiam no la. Chạm lại thịt như mình ngọng nganh mà. Ta ne. Lo de ko sep phong kan la chong phong kan rồi. apa pong Phong da hút phong hút kam hút như rồi hút kan rồi. Kata. Ti sa bor mình ku di burung. anu sukan ga samai bet kulekan nu thot thiệt và cái việc thêm cho chilem chilot anu ga chat ni tôi lu ta du malah pakai serat lem no bu Kita kelak tarikh kan ngam no kutoi hu. Tawan ti asun kem. Harus kam. double kem lagi usahakan pula Ka semran no ma. Tare hu pen phong pen rak kutoi hab i. Ada kata si chim la hut nyip la i la. Ku hir kali hu masih per la. lebih celang lah long tu ai buat lah ni Ya udah ku kali ku kan hare dah pur hero hir kan hare. Kata. La jang ling lah. dah mahal